WMLA kanong po constituency uba Meral Bonds im haringkat kinoy lam shnang ka umbuda haka pratre unay wing araja arpsan kilalay banjurep ya kajaka kabalatay ya kiyeng bodok lingba ka scheme integrated housing slum development project kabalawan na ka sarkar India ketiga jaka kabadon kumba praikar tam ka jinghe kabala ais ngobha da kasnang umbuda banwan ra ya ki kampen roy bantay ya kiyeng bodok kalakala long penban kaway na ki jaka kabagi brio ki le ya ki kam snio pat ki kam auria nomor ka jingbom la ka sarkar ban pendep yaki kam barban IT yaki yeng shakilong yeng ki bodok habakran chikilat pathai kubor uba Meral Bonds im ulaong magani ka scheme kadai ban ai jing mantoy yaki long yeng ki bodok henrei la lapan ban bagi yeng kilas dang ban jot bat ki sanyom kila taplot yakalenti yaj bat yaki yeng kabla ai lat pat yaki riusim kabu ban le yaki kam sni ki babon jat ki bakta pat yaka imlang salang Uba Meral Bond ulaong banakal yang jong u un sepenbet banya kendu bat ki officer jong ketenat urban lembat ki wei ki badai pet ban wat banya ya ka daw ka bapen sa teng ya ka kam ban sim khiaru ban pendep no ya ki kam ki badang sa khnang ba an la ban IT no ya ki ni ki yeng shaki badai ban yo nakal yang jong dor bar snong umbuda kil ai so bhai ka ni jaka adu snem arhajar shifo khatwe kumba pra akar tam lai so bhai shaka Sarkar Urban Affairs Department nagabanta banshna ya kini ki yeng nagabanta gilong yeng ki beduk maka sor nong po de sor ko bala he nadu ki por bat kladon gar komperkhat ba itu ki long yeng gilong sem ki ba bomla setia bandon ke jong yeng bakin baka sarkar kan banshna ya kini ki yeng hagi blok beper ba kawi ke blok ki dan saw unit ya ka ba kam kala sedang gitu ki por hagi snem arhajar kadwe khat ar ter bat ka kam kala sange no namar ka jing bom yo e funding nagal yang jong sarkar pedeng kene gede ka projek lapan mang lamba na sarkar pedeng bat kala sange bat kini ki yeng kala susah kumni ya aku beli kerpang ya kedor bersnong kabala yaisha nalor pi ai ya ke jaka nalor sabi kila yaisha mau kadon hapo uput usam jong kene ke snong haba ki jingte bukum kene gidon ladam don basa ki kelalong no ki yingja na kabanta ke bubun ki kam ya ki nong snong ki bomdon kar komperkhat aki imlang ka salang kiba pendon kam baklai kene ki yeng sya ngan pendon kam ya kentin kiba pendon kam hagi kam auria bat kiwe dein ta gadaw ba hagi snem hagi jinglong MLA ke jongaru snem ajar kat prang la persang ban budin ha ka ba ka sarkar jelah adin bakam don cukup funding nang sarkar pedeng kala bei pisana lade bat naga benta ban repair ban penbhai gitu ki unit ki belas new kumju ru ban pendep ya gitu ki unit ki blok ki bedang sa ki benta ba per jong ne jaka kemudian go pra akar tam ne duna ban lasdang ban sna ban pendep ki beladep haswa ki lanang sniu nomor bomdon basa kite ki belas sna hadin ru lagadang bha ka yeng ru kala long klau lawan pej menta dalade kala i long i sa met sisa dia nomor kata kene gede ka bisa jong ki bajba na ko menta ki bajba ke kladon hi jing deko ha jing pentrikam ha ko bede bat kene persang ban ya kendu hagi por ki bladep na ko menta ban penstet ya kene kam bat ba ha kene ke sengiru ngi wan khnang hang ni bat ka dor bar snong ka seng long kemi ya don lang ban wan pej wan kni ban persang na kamta bakan yat ka kam ban persang no ban alot lane ban ai jaga sa no ti long ying ki bom don ka ying ka sem bat ba ka ba kongsan menta ka long ku bala ban sungthu ba ka mat ka bangide ben sim menta ka long ba ka dor bar snong ngin penbej no mardor ya ka jing kendu bat ki official akini ki teyo banwan ha ka ba in hab yo no jubab ka ba shai ban le kum noi kini kien mar bala da ki yaisa abi kemni kila nang jot bagi jing sniu kila nang bun ten mar katang hab shim he karai ban de ban alot no jing ben dor ba snong
ketua komiti ke badan ni gitu ki nong song snong ke ban wan ban song ban sa ang ni aga jing tip lang bat ka town committee na ka benta ban penting kenapa ki ban don no ki basa badon ki ban sa ka mod ba ka sngan ki snong ka ta ying ka sem ka jakaru war bom don ki basa ta ka mod ba ka long gum ne ki jing khang lanang jot ki light ki bol light ki lanang ja ki wayar lanang sha phut bat kum ta te long ki e ka ba so si apa kaja kami jadi entah kadau ke bangin simkia bayarang ba snong executive committee ha gini kisngi bangin penting kenano ba de ban marmor kloy bat ba de ban pensa no ya ki beneficiary ki ba de hok ki bio hok pensa kat kum gijing penbe jong ki snong ki ba don ni ki nong snong ba de ban sang ni de kata ka gijing persang jung yang ni lawan jong wan pej la i pangmet hi ban pej ya gijing long jong gi yang kisem gijing long cloud gijing bom biang chu te ni scam bada gijing trilang yang dor bat snong ro la terpat la apil na ka benta ba kilai sya kata ba ini sya sipor bagani nga trayo ade ka ba kasin ka ba khadu mo bangin nang ya keren ya gani ikwa bagade ban long no kumunong mi khmat adon gijing shau khya ya gani ban ngin sim khya kat bala ban ni apil ru sya ka urban affairs department na ka benta ban sim khya bat ki officer gi jong ngiru amta ban sim khya bagani ka kam kan urlong kloi kan bala kada kada gijing persang jong ni aka ni ka singi bangi wan ban jurip ni ka ceka kal kat kum ka estimate ka bana bas dang du gidan kum ba arspa arphutam chawpho ki unit ki bade ban dan hang ni de ki bala depsna ki don ki man ha tu ga don kum ba sispa tam ki ba long ready na ka menta ban sa no tengi na khmi lenti margat kum ga jing don jong ga jaka ga jing don jong ki project ka sya ban sna du kata tende ki bala de badu menta ki long no kum sispa tam ki banang ha ban repair gidan menta mar bagi banang repair sistem menchwa menta kim long chu mar bom don basa teta kadau long bakat kini ki bala dep long bang expect ba ki nong chong snong kin yo jing mentoi lem bat ki jing kerpat mar begini ki unit ki badon hakawi ke blok kat kum ke original plan ke long saw unit di kamera girit bah dasa marwi te long ndre ke family te pinsa tang iwe I kamera thia iwe kamera set bat iwe toilet I bathroom ka khamnya sisa ngawan pe ka ka karit bah long da ka proposal na kaliang jong snong ru ban ai no iwe beneficiary ar unit ka proposal kala lek ke niar min budin bikin ailat la kamno iwe beneficiary ar unit kamut bhagawi ka blok kin sa ar beneficiary kin original proposal ka di saw tolong lagi la ban ai no ar kan khamyarap marbo family ba ong te khun don khun ar ngut lai ngut sangut ka jenjar ban sa bun ngut dikinir ude ki mat ki beneng ha ban ya keren ban penbe Nakaliang urang ba asnong ka umbuda uba Cleophas im ulapan pau ya gajing bitar halor gajing I no ben ke sarkar ya kate kam kabala sateng hadu menta bat ka bakala long penban ka yeng ja bat ka jaka yele ya ki kam jakhlia ki bai lai phojat nolor ta ulo ongru ban kaliang kasnong kan ap hadu usnam thamai bat lada kani gajing thmu kam urlong kam ban se ban tuklar no ekani ka kam bat ban sempat daki wei ki sen jam kaying kabala sa slem mahaban pendem te ngakwa lengba kan ya step ban pentip paj ba banging nakaliang kador basnong ijuut nakapor sa kapor sa deputy commissioner jong Kariboy district tiba dai pej ya kan ya kam jong kan kaying baduk lengba u assistant executive engineer jong ka urban affairs but shadu u director jong ka urban affairs sa Shillong nakapor sa kapor ngi julek namar nadu usnam arajar khatway kelas dang kan ya project but ar hajar khatsau la complete ka first phase mla ban alot but ter ki sakut ki kam ngila julek na kapor sapor ngila thaj ban keren ngila thaj ru ban ut te hai badu meral bon sim ngi la persyang hi ban ya keren salok sisen arsin bat le se mantang de sin ka ba mai la sim kya ba ka bangi kum ka dorwar sinong ngimban se ban pen pau ka men sim bitar kadau galong ngi kwa ga development ban yo jimen toy paj ba henry lada myo paj ba ngi kum gino ya lam sinong ngi sya criticize ngi nalor bangi pang ka men sim ban pej ikilong ying ki banduk ki ba de ban yo kim yo bat ka basusi ban pen pau ka ne ka por lada ngambak la ki stem arajar khat nyeu khat pra
ter ngilaju ut hakabala don kinong sim kabu kibadon gaman sim ban ya enjoy ban ya lek kikam sobha kumba la keren mene wan lek kikam auria kanno gasinong kala aban pikir kala aban senran ya kita kijing lek umdai tangkat ta kijing penjot la jot kade kijing penjot kabal sausin menta hakban kong la dep lut la kumno 60-70% ya kini ki ying kisam ki wiring ki line ban supply ka bat ki jingkhang par la dep penjot ya kani ka khatwe unit ka ba don hang nei jaka ka bang yang la dep repair license laiwat hadu kata ka sarkar na jrong kala persang ka ka daw kilop holes ki badan hapdeng bomla ban alot amla ban pendem ka electric connection kala don hakmut utan somar ubahe na kabenta kan ka kamla la peniang hang tei ban I connection padio ka order kilonging long sem jungiru ibade ban chong hang ne na pok kasinong ban na ki para marjan sinong bahap akanong pot town ro bapli kimyo ki hap shong ying wai ki bahap siu da ki sausan hajar si benai ki bapli bri hok ban hang ne kimyo namar kata le second day kesin ke manangkong ka bangaru karta jong kala ayai kala sangyai kajing long temen te ngimla syuk ban sya bat lada haga jing don lang lokal melejingi ka request ni ong ba to ngin ya penjajai bat riban nek kam kolai tengi sohun yang kata ka ba mi dong ni ong ni pediang sobha tang ba lada omla ban le hapo uneusnem arhajar arpusan ni don sa arbenai duna benta bat hadin ka kharsan tarik u Januari ngim ban se ban le no da kabor na kabor sinong ban alot no ikilong ying beduk namar ka jaka ka jongi ka pisa jong ka sarkar ka pisau paj ba na bentau paj ba lada omla ka sarkar ban le nam tapaj ba ngi ginong alam sinong ni hab simtihi ban alot ikilong ying beduk habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya